ka Voice of the People Party mentaka sngi kala her shamna rem na ka benca ban penrung khot thamai shaka party bat rukum ka jingpen klan bat penyar kishnat traikam ka party habakran hakani ka sngi uba arden uloong bakumba ka party la seng hakanong rem kibawan shaka party ru kideban wanda kanong rem uloong bagi dekhot ka party wei habakila rong shka party na mar kila snuthu ekanong rem kalong ka bae bakin mi na ka party kat ba ka party kadang yeng hakanong rem balada ka kanria nong rem kalong kam don kam satya yanu bandon hakaseng hakani ka sngi ka VPP klapen scam ru yakinong kit kam jong ka party ha ka ba uba jam shaprang po atam kumu president bat uba rigid lamin kumu general secretary bat kiwe ki dekhot Ini namuntan bansna bantumandur yang ke parti apa sebenarnya nare. Ia hidup lang na uwi kasur pada uwi kecinggut. Namuntan bansengno bapan tauno ia ani ke VPP hapo sebenarnya nare khusus. Batanda pila rum daga jing snoto bataga rai ke scam ke jumpi piniaine agane ke seng kat bagata ke seng kadang ya jadi norim ki ba kala claim lani kala kren ndrela ngani ka seng ka kala nomrim ru ndon kam hiru bandan hakata ka seng amar tangi mi ko abanong ni seng ye ka party halor ki nomrim ke baskan ka wei ka nomrim ka baning kong ka bangi ko abani tho ye pi haba pi rung shakani ka party ka dei ka nomrim jong ka sinsha ka khara ka khoi ka clean politics ka bangi ngila seng ngila sedang ka sinsha ka khara ka khoi Yen ko ay ka bamsa abang irung shakapo kani ka party yen ko aban min to shimet yen ko aban perkhat tangeledi nrei ka jigrung ka ji tolong bani khun lingba ka Voice of the People Party banwan ra ya ka sinsha ka khara ka khoi